Shikam ka kejat haki footboot jong ka bus ka terit kelas dang ban ki ka phai ki khmat shalom men rengkat ki umat ki balang bat ki batu suki jai naki khmat jongka ko belai shibun epi ki subscribers baro ki baju so tara ban page video so kini channel Storyteller London aga jing shangam da sengude ban mon tang bahaba pihi pilamon persang sisiin kumban experience ka jingim bahe pila jupoi sakata ka social thairit menu hinga poi ngampat jupoi tang banganget ngan sapoi tiba he kumnungan lek bat nungan lek bat kumnungan lek aga jing shau tu ba bawan tu sni ula dap ain bu funi nga i ngan sa shulit funi usben ong ubahe bahe ngai i ba pi shalit fun be nang ti na jrong lum hang ni hatam donal wok ti ngai i bi ki prio ki shalit kren fun hang tietam hang tu jani we bakan net wok kam don hayeng la da le jan ni chingai kan wan ni aju ong ubahe pan phai pat shakoi galyak nasus nei bahai pi da don chu manga hayeng phiap shet hi phiap tiu hi ngangai bapin sakan jahiru mlele thiri di kata tangba haba phile chong ying priuru ngan nom shani atang hakitai ki jingdon kam jong pi ngan sapa pisa na gebenta ki jingdon kam jong pi manulai thirit hope je jingkhang so bawan brio lek pe thirit no pi don kam yeno bahe don bon wadi fi parung si yang se wa pidon kami yang ane em supawan ya tu ibanat di ong la dai thirit in lek bad la dai in wan da bus in sa up ma e station yo il airu kani kan number phone ba pin phone ni imo ba he na banta kata imo ngala lek to ku beli sibon ba he pim di pan perkat stom tan na ku banta jonga la da hang nu habangadan ngan yai long berbor ka batip priu tip lek padana kor dan buram bat kabatip sengi wat ni kedai kejuk kepama bat kebashir kai henry ai bangan long genuksa kebabha yaki weipan ong ketheret pide bantip bat kan mau tang kani wei bangi long tang arngut bat tang arngut hi spara lada hangnu bapidan pim dei ban pertu yaki wei ki badan bam bat ki babit babiang lah kabam kedi karyam kabej lani kalikawan tang kuai pedi bentip bat kan mau ye kedi baki kun baduk barbo ki cupoi sekakerdan jongana ngatrai kapyang pha ba phindin nos don na shai na la shai kedi kasniyo lajya kala shai kasni kedai pej stang la shamteyo namar la ban yo kedi pej tang abadai sengiyo kataru da ka bajar bos kasngi banlek jong ka therit kaladai kala khedang step kala lum yaki janginap upaheru ula khedang step bat kan do ka therit kadang kre dang krum ubahe ulanang penliusha ngandet buhi mangai pi shedu sio ka bos bat kiu shilong kadai por live je ngini mi nang di por prabeji prashteng kadang biang por nama lada ya stat kan bampor tang sawanta kan re lada ngidiat kamsuki san kanta sidusio prabat san khatlai kadang dei shibeje kadang ya suki kan nuru kadang biang ba ong ubahe kathirit kabalapong daga juti plastik rong stamp kapatulun bajrengap ka frog harum kosio ka kieng i kapla kan lejajan men ka keduk rengkat ki umat ki balang ki khmat jongka ki mau nai bahe wat kuslai na kumta jonga ngan tristam bat minat pan urlong yi ki jing tu paro thirit
ngasngo kumnore bahe sa sisiyan pa ngakulara kamadjompi manganyilong berbu kabatip bertiblay badan akor bro bat ay baka jingmi jungan silong ngan sawan lampat ya kajing syai bat penlong rugan kusa naga bentar be ubahe bat ketirit kia yang bat pai khamat persya rengkat ki umat ki balang betul berarngut kajing ye si para jongki kamde kebakai bat kabomla ban nyo la di ban khen ubahe ku movement dan kencingkit kli kabapura na kabenta kapara ba i jongu kumjuru katheret ka ye shania bat IT halau men ubahe o IT lut ye kencing shania akapara kat hadu bolak loy bat pha wat shakiwi pat ki chaka ki bompat chupoy lemne bompat chupna uso jong kencing kermen bat uso jong kencing bha ubahe uni ai ap naka sikam ka kejat haki footput jong ke bus ke teret kelas dang ban ki ka phai ki khmat shalom men rengkat ki umat ki balang bat ki batu suki jai naki khmat jongka ubahe ru wat hapdeng jong ke yo hat syam lala syu ban set ya ki umat jong ki umat naki khmat jong ki lalang thairet leit sok kan mau ya ki ki bang lakran ni phimne shaw mi ne ya dei ru ha ka po bo driver jong ka bus ula kruat yu shabi jong ka kali bat kali kalas dang ban sta ka thairet ka yang sa ka footput ka nyat ya ki umat nagi khmat jong ka baror liam nyat ka ta ki umat kinang mi nagi khmat jong ka bus kelas dang ban ya suki suki ka thairet kelas sai ka kti bara sjram ban tata ya laumen rengkat ka jingyam bat ka jingtu ki umat ka bus kelayan ka thairet ka pizza showman hadu pandaka kilum bat kalaki wan shong ha ka sit balabu domen kadairu kasin ka banengkong ya ka thairet pan yo shong kali ka surok kondo koru koram ka kali ka kenti berkentri long kumba shong kulai ka sengi satang ban sedang yong ring ka bos kalajan poi hatam yo mulong next lada pistona di ka channel jonga sai tu lemi parlok jongpi lada pem setelah sai tu inga story telah London